Shubor nakaslem jong unongsan hima. Secretary Shnong Thang Shalai uba ayo star khar nun ulaong baka jingja ha Thang Shalai hakaba iwe I hebrit ilas dien phasi tang namar ba iklem yo ban bat mobile phone kan long ka jing sneng yaki kimi ki pa habaro ka jela bakin long ki ba pikir bha habaki ai bat mobile yaki khun habaki dangrit ulaong ba ka jinget kristan ushim ba usoitan ulas dang ban thombor yaka imlang ka salang lingba ki mobile phone ulaong baka mobile kalakta yaki rangba namar kala tuuru wada kapor haba shisian baki labat kat nota me ki hebrin ki badang lingkot ka jingbot jing perkhat ha ka juga por ulaong ka jing sden phasi I hebrit ha Thang Shalai kala penkindet benriu ya ka perthei baro ka wei udah bakan dia nak yang macam ni kum kasih nombor tahu ibar koi bat janga kum nangalam juga senang te ha ka bang tip ya kan ni kum nak kau ngasu lengo ha ki bide bakan ni ka cica kan te ka bang ki ya phone yang ki don ki bapan tip janga dekat banget tang ya keren bagi kita pun tengah lapor kat ngam sulangai ya kata kubur dan re ondang layo agak cingtip pat atin ada dehi ngalai dan ya kendo ini kita yin tinggal siapa kene kalong sisa ka ba sisa ya kata kam ha ke bete bakane ka benta nak liang ka chonga kat bang arang perkhat sapang ka bete bakane bangala keli sikli ki ong bakade nak cing mu ai ka chongki ya ke mobile phone te lasno kalau long sa ke ke ba susi mara ke tia kemudian ke tia te ndai ka kwa pan pa kalong ka wei kalong ba ngi kum ki kristan hi ha gi de ba ka ne ngi su tho ba ka ni ka si ka ba khado ka ba usaitan u pen long ya ka kum ka thma ka ba khrau na ka banta ba u kwa ban her thma wat ya ki khlung ret ro barang si post nam karta te ka ba ngi I ba ka ne ka as ko awon ra kum ka mobile mo kata hiru ya ka yagi kena kelung tahu yang ini kirang ba la dagi menang ban penan kam ya ka kadon sibun ka ba kata ini wala ki por ka cimbom nang ka cingi basius pa ka por na ka ta cing por mobile re na kaliang ka cingi kirang ba pingi la don kata ka bor perkap perdan ka ba kam klan dagi I hang ni pat na kaliang cingi ni ki kelung ki badang sipos na mengi sa ikendo I mala ka por te ilong ro I balong aktif ha cingi sa ka yung maniru te imdatan kono kata ka mensem hai ka balong Ronald rana kono ka benta ka ba iyo I bagi ikhlung ilong I ba domriang rana kumta impat I bakum kata andre penban kane ka chia ngamtip bahadu kono ka konra kam kane ka cinge isu ka wei ka bang penlong I ka don ta ka cingkeli ka ba khrau ka ba ge kita ka cingkeli cingi ka bang ngimla ban cuba andre ka ba cub ka cing cuba cingi ba kwa ban ra ka long ba kadai ke cingla dan bor ke cing usaitan ya ka bau usaitan menta un hertma habaro ka imlang ka salang lengba ke mobile phone te kene ke cing hikai ka bayangi kum ki kime ki pa nginde banang ban hikai ki khun ba kanom chia shu nang ni sakmat ho ki khun cingi ke laban pan mobile ada dangret tengi de basung thu ya ka bor chongki ni kirang ba ngila sung thu kum no pen kam re ma ki kim nang oh ini ngelak ban phaide ngelak ban kenal sepang ki kapop chi kini kena ki bala em ha ka to ka jingla kai jong ki kalak ta ya ka chebeng bai ban simru ya ka ta ka cincam bat ban pen masusai ban phasi te kane ka ki ba kabla don sha ka jing khata kane ka de kalak pen kedit bereu he wat ya ka pathai hi bro ko we iklung badang si fosnam kata I ale kane ka kam te kane ka te si sha ka kabut ke cung usai tanah kini kesengi wakado pan hertma ya gi mesem boleh lui kadai baik leng baki mo te kadai kata na kaliang ga jongi gi bahaya pesan ngidang ya keren sapang kani ke cing pendon kam ya gi mobile ha kini kesengi ke ba ladap te ha kaliang ga jongi kemut ngide banang baik ban pendon kam ya gi mobile phone ho yang gi kirang ba ngim dalek ya gi kam gi bahadu kata andai kipor ke jongi kelato ki mobile phone kitu I kapor ke chongi kitu ya ki kino ki kam ki ba hoi teng na kaliang ga chongi kum kirang ba bagi light por sipang la sim na mobile ba ni la penon kam ya ka te ni la klet no I ki ke te kam tam ki kristan ha ga tim kristan ga chongi ka mot ba ngin dei ban kam pen nombon por sho ha pa yu dei ba mobile tengin phai ba teng sa ga ktien ga chong play as kwa ban tu kalong ba
kini pa ki dei ban pulut por ki khon ki jong ki ha ga ba kin sim ya ke chi kai na ka tien ka jong play malak por ha ga ka ba kin ai mobile sim da ka bible kata nga sukun tu ye ki kristan andai gitu ki bom dei kristan he kai ye ki chi kai ka ba dei na ka ban ta ban te ye ki mlang ka salang bat kham ta ban te ro iki na ai ko dang